Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ginohikai gibla song thai ki bha phapo kshatri jo Meghalaya Retired Deficit School Teachers Association haga janmi jo khanri tri no pra arjal apulai haba juba bi ka jingkali halor ka jingmu jo sarkar ban pindon kamno diki kot ka National Council of Education Research and Training lani NCERT klapan pawi ka jing song men Handai kila bu ko wei pat kaman baka sarkar kam de ban pentre kamno marmar handai ka de ban pet sani bha hasra bagi khna pule kin pindon kam ya gini ki kon shu gini kai ki long baki klam persha ya gini jing thmu jo ka sarkar nei kila pen pau baka ni jing thmu baka sarkar ka thmu ka biang handai kim dei ban de kar ki khlam da pen khre na kala babu idi no siang long baka sarkar ka de ban shang pat ban ya kran baki no kai haring kat ka bon ban shem mi jing ai jing bon na baro ki liang ban pet la ka biang ne kam pat biang ban wan ra de ki kot NCERT handai ka sarkar kala shimra hi marwai khlam de kran bot ka bot Klam da ai por ki khna bat ki kimi ki kpa bakin pen khre na kamta kani ka jingkalla hakwai pat kalyang ubabu armar banyang ubade udkhot kate ka kun hon plapen paw jing song tanat ban yu i baka sarkar ka thmu banwan ra de ki kot jong ka NCERT da ka jing thmu na ka banta ka bha jong ka puli puthi hapo ka jilla handai lo ong bakam de ban nya kum ka jing man toy na ka banta ki no pen mi kot handai ka de ban man toy ki khna bat ki no hikai ki kot te ngasngo bakam yang hi tangba ka de ban long kham suki khendiat dewan pen kerke sibu menta ki pen mi menta saong sim no de hitu ki kat de kam long ten re ki khambyang ki kot NCERT ban jongka bot ten re ka kom implement ya kan ipat ka jing sim no de ki kot NCERT le se kalong kerke sibu menta ki ong next year la pen mi te ka bom la long kum no ki la ban pen bet bhai kot kum man suwa ka bot ka da khot ya ki no hikai ro ma ka khot yang ni ban konsol halor ki textbook ba ki penmi kabut bat ngila ai ka jing kasani kabut da ka bangia simenta ban pet biang na kim biang ki kot ban sim ha school te mentaro ka de mong kaju da ka biang ka NCERT ron re penmi kan san klem konsol yanu klem da ipod ki khna ro ikmi pa bakin thiet thamai ma namar mata kin habret no ikiti barim haphiet de thamai ti don ying ki sam ki badon kin men ki para jong na kaju kayeng bapuli tekil adu no ban sim ne kiti kot ki barim ki haphiet thamai lo tan siro te kam long ken ban le ki mata rei ka biang la da ki le na ka NCERT bini mat kene mo ki na referendum so kya bhai kene bangi i kimi kini ki jingya kerjimut hakini mo pareng mangelam saya soba ya kita kino hikai dan kita ki expert ki bade ngamong kita ki expert ki bala ban wanra ya kita ka interest na ka state awki prescribe ini ki textbook ande kuma kalau mentangan ngila don ko ikasin ngi kendo di hakata ka meeting la ya kan amba pimdei ban late for the interest of the publishers interest fidi ban late nampak interest yang student kata ka digi ibang ya keren ti ngala mau ngandung jet peteng iway ni ki officer in a half ini na kamti hadi mangidon kita kecing keto tinggi ngi so belingi kan mengitip bakalong kata ka tina ka daw ni sarkar ko kita ka persyang banle mo ngi mai bangin ong mo yu makini berkhoi ki jing wan kini education kon program kani ba ka government ki khamshim tin lu por menchwa kawan ka lang lut ka aku kini ki jing ai bi kendu kajur ngi kinong kai bang yakuni kani tinga susu baka government ki kadiban address no yang ini ki issue boron kam tam education ka bilang bak student bak ki kena bak ki nai kai kam bak state ni kan ya shkama markam ki education ka jinjat bak ki education kam tai bandi ta ki education bak mo wi bandar ka high quality education ka chuk ta te mo labo ta high quality education ka susu ko ban kam yanu ban man ban rung balong okay